Sai sin pat ngakwa ban pediang song bhai phi wei pe wei ki bala plaj ka por ka jong phi ya ka ban pet ya ka nge jingya phleu jong mot jongi bat ka jingya kren jongi ya ka class sabat school ka jongi ngila poi menta ka kwatar ka baar kamat pedang jong ne ka kwatar kalong jing ak sai ki dor bat ki dak kumno ban pule ka jingya thu lupa jong ka bible ya kan ka sabat school ngejongi kan ka kwatar la tho da uson bostra ubadai unong kren bat u director jong ka voice of prophecy ministry te chwa bang ni nya chkmat ka jingya pleu jong mot ka jingya kran jongi kan ka sabat school ngakwa ban kerpat iba minot ba in sngam ha ban lamingi ka jing doi stang to ni doi ai ngoi ime atrai ka ni khlimat ya ka jing bha ka jomi ber ka jing is ai ka jomi ngila bandon ha ka ni kamera ban ya pleu jing mot ka tin ka jomi ker khu yang ngilang paro atrai ka ni khlimat ngilong ka betlot dan ka jing champang naladi atrai bangin batai ka ni khlimat ditang da ka bor ka jing rap ber ka jing start ko men ai hingi ker khu ya paro ka basngo ka pet ya ka ni ka jing ya kren ka jomi ha ka tem jisu ni doi amen amen kudai shubon ba minot ika jing doi ka jong phi te menta ka sngi ni sdang ya ka lenong ka baning kong ka ba ong katto katne ki nong rem jong ka jing thu lupa tung ne phai lang bat nga sa ka khot kan ma ko jongi ka bangila ban shem na ka kitab u jeremaya ka lenong ka ba khandai ka khot ka ba sau ka ba ong kumne henry uta uba sngo sarong to un sngo sarong hakane ba u shampang bat ba ithu yanga ba nga long utrai uba le ya ka jingle it ya ka jing bishar bat ya ka hok ha ka khandau na ba hakine ke nga sngo bhaken ong utrai hangnai ka tin ka jong blai ong ba lada uno wa sngo sarong ai ba onom so sarong ha ka spa ka phau go jong u onom sarong ha ka kerdan ka jong u ka jing start ka jing shampang ha ka bor ka jong u hnrei un sarong ha ka ba un ithu yo blai ba u blai ulong u blai uba it u blai uba bishar hok bat blai uba le hok kata kadai kan long ka jing sarong ka jongi bang ithu yu blai bang itep yu blai kan long ru ka jing sarong ka jongi ba ngi tep ya kten ka jong blai bat ike jing thu pa jong ka kten ka jong blai hoi bun ka wei kan hon kristan na ka wei pat na ne wei ubreu na wei pat ngi dan ka jing ya pher ha padang ka jing sngo thu ya ka jing thu lupa ka bangi shem ha ka bible hoi dan ka to ka ne ki ba sngo ba ka jing kini ki jing thu lupa ka bang shem ha ka bible ki long ki ngim dan kam ban sngo thu ki long ki ba pelut kai tangi ka por hoi dan ki bang ba ngim la ban sngo thu wat ki nong ya lam niam lane ki pastor ki ju ikai ki breu ba kini ki jing thu lupa ha ka bible ki long ki ba penkulmar yaki kenam ai ka ya kata ka jing jubab lane ka jing sngo thu henrai ken penkulmar yaki namar kata kadau kini ki jing thu lupa kemlong ki badan kam henrai kumbangi hi ki haki henrai kamlong kumta kumbangi haki khatpra ki snam ka ba khatpra spa ngi hakini ki poru ki breu ki sngo thu ya ki jing thu lupa jong bible hoi wala haga don ka por ba ki sngo thu bakla henrai suki pasuki ki sngo thu ya ka jing thu lupa ka ba ki shem ha ka bible te kan ka tayo han ka jing pule jongi bro tayo ngin ya pet kum ki ai kita ki nongrem ki bangi dai ban bot khnang bengin sngo thu ya ka jing thu lupa ka bangi shem ha ka bible ha ka sngin kong ka bang uba pule to on sngo thu hot kumbangi le sngo ba dan shibon ki ba sngo thu bakla ya ki jing thu lupa ki bangi shem ha ka bible le sengila ban shem ha kitab jong u daniel bat jingpen pau dan shibon ki jing sngo thu bakla but let's say kum kane ka wei kanuksa ka ba ngila ban ai ba ka jing sngo thu bakla phang ukre samler dan ki ba sngo thu ba kane ka jing thu phang ukre samler ba kane umdai ukre samler ba shisha hanrai dai tang ka jing mod dor lane ka dai tang ka parshi
badan ke ba sngo thu bakla phang ukre samler ba udai uban sawan hakalawai ampat simla jia hakipor ke balalait no danru ke ba sngo thu ba ukre samler githau ya ka himarum ka ba sinsar ya ka parthai hakipor ke balalait no hoi dan sibun ke kijing sngo thu dan sibun ki kijing sngo thu ya iwei pa iwei imat dan sibun kijing sngo thu ba dan ru ki ba ong ba ka Bible kalong kum ka violent lanai kano ka kenja jingtem ka ba uno unong tem ula ban tem kat kum ka mon ka jong u ban penmi ya kano ka sur ka ba usngau tenat henroi nget ya ka Bible ngimla ban le kumta ngimla ban pule ngimla ban pule kat kum ka mon ka jongi banginyo kano ka jing sngo thu kat kum ka jing kwa ka jongi henroi ngire ban habangi pule ya Bible ngire ban tep ba kadai ka tien ka jong blai bang yangi on penyat ba blai on pen sngo thu i habangi pule ka Bible hoi kumba ngisem ba bun ki ba kam ba ya ke jing thu lupa he om la ban sngo thu henrei ka tien ka jong blai ka kwa henrei ka ong ngi bang habangi pule ke jing thu lupa ngi ublai ukwa yangi bangin sngo thu to ne phai bat nga kumnu ka tien ka jong ublai ka ong phang kini ke jing thu lupa to ne phai bat nga sa gospel ka jong u Matthias klenong ka ba apusau gat khat ka ba khatsan ka gospel ka jong Matthias klenong ka ba apusau gat khat ka ba khatsan ki kintien ki ba ong kumne namar kata onda pinyo i ya kata ka jing ijli ba pendu bala ong phang jong ka da Daniel unoi thu lupa ba ka da yeng ha ka jaka ba khoj jar u ba pule on da snap hangne ka ong hangne ka translate jong ka khasi ka ong ba jar u ba pule on da snap henrei habangi pet haki ka jing pen klak tien ha ke Bible phareng ka ong ba jar u ba pule on da sngo thu hoi hangne ka pen i ba ublei ukwa ngi om tang bangin pule henrei ukwa ngi ru bangin da sngo thu ye ki jingi thu lupa ki ba la kran tien ka jong blai hoi don ki breu ki ba pule hoi ki ba pule ya tien ka jong blai kat kum ki jingi thu khona poroskam kim ki khanya ka kum ka kenja kot ka ba kum ki wei pat ki kenja kot kim khanya ka kadai ka ka ba ublai ula persat mesim kadai ka tien ka ba ublai ula persat mesim bar ula pha ki breu jong ban tho hoi don ki ba pule ya ka tien ka jong blai klem da yo sngaw ya ka jing kren ka jong blai ki pule ya ka kum ba pule ya ki wei pat ki kot don ki ba pule ya ka tien ka jong blai klem da IT la ka jong ka jing em ba ublai on penyat on pen sngaw thu ba don ki ba pule ya ka tien ka jong blai klem da pli ya ka jing mot ka jing perkhat ka jong ki ba don ki ba pule ya ka Bible klem da sha yu min sim ba khoj man long unoi kai yaki haba ki pule kten ka jong blai hoi ni la tep hoi ni la kato kat ne ki jinglong ka jong ki breu haba ngi pule ki ka Bible ka bang nyem dai ban le henroi tong ni nya chakmat bangin tep kumno ka bang ni dai ban le haba ngi pule ya ka Bible nei ka jingi thu lupa knang bangin yo ya ka jing start ka jing champang ba ka jing sngo thu tengin ni nya no sa ka sngi ka bot tenga kwa ban ong ye ba yan ki ba insngam ha ban pensai ngi ya ika sngi ka ba ar ublai ukwa ban sngo thu kublai sibun kasngi ka ba ar ka crunch pang ublai ukwa ingi bangin sngo thu ya u ublai ukwa ingi bangin sngo thu yu ho yang ni ha ka bas dang ni nong tho la tho wang ba mudur kalong ka ba ro kata kata larang ngadon ha ka jaka ni pidon ha ka jaka ka ba pilait simdawai pidan ha ka rinong wei ha ka ta ka jaka pi persyang pi tip ya ka ba pi kwa ban ong pidon ha ka jabing pi kwa ban ong yu ni doktor ha ka jaka simdawai henrei phem snong thu ka tin ka ba uni unong sumari pi Ukraine phem la ban penbi wala ka don ka jingmut jing pakhat jang pi phem la ban kren ban pen snong thu yu kalong ka ba hadu kata kata ka ba uni unong thau thang ne henrei
ka ai ka bangi sham bat ublay kalong ka ba compare bat ublay pan kalong ba ublay dakui pa ka jing hoi kumbang la ya sngo ngiran kam ban sung thu ya ka jing itu lupa ka jing itu lupa hoi ka jing perkhat jong i ubriu ba ublay kalong ka ba pher bak la bak ban kat kum ka kitab Isaiah kalong ba san phandai kat san khat ba khandai ong namar kata ki beneng ki long ki ba kham jrong banyak khendau kumta kilinti jonga ki kham jrong ban kilinti jong pi bar ki jingmut jonga ban ki jingmut jong pi kumba ka beneng ka jrong ban ka khendau kalinti jong ublay ka kham jrong kham yar ya ga ka bangi kalinti ka bangi ya kumjuk ka jingmut jing perkhat jong hi ba jong ublay kai pher bak la bak henrai hato kata kamut ba ublay song thu yangi lani kai ka ba ka jingmut hang ni nga kwa bangnya phai ba nga na ki sam si spa lai khandai ka khot ka ban kong ba ar ta ga ongum ni atrai mila yit bat mila ithu yanga metip ya ka ba chong jonga bat ka ba yang jonga mesngo thu ya ka jingmut jonga na jengai ublay utip yangi usong thu yangi kamut ba ublay song thu henrai ka jing jengai ka jing perkhat jongi bat ka jong ublay kai pher na kata ka daw bun sin ngi ngim song thu ublay ukwa yangi bangin song thu namar ngi ngim song thu kumba kalong ka benang bat ka khandau kai pher bak la bak na kata ka daw ngidan kam ban song thu ege jing thu lupan re kumno ngin song thu ka jing perkhat briu ge jongi ka jing mut ka jing perkhat ka batulot ka jongi ka cenjar ban song thu henrai ublay ukwa yangi bangi ngin song thu nama ublay utip usong thu yangi te ublay ukwa yangi baro iwe piwe bangin song thu na kata ka daw namar bangi ngim song thu bun ngi kli ge jing kli ka ba ngimla bun sin ngi kli ge ai ge jing kli ka bangim dai ban kli ho ngitip ba larangi pulih ha ka kitab Deuteronomy kalong ba arpandang tu kapan pau ka ai ba pen pau ka dai ke jong ublay ulapan pau dan ki jing thu lupa ki bola tho sai ka bangi dan kam ban song thu dan sibun ki ai ban ki ba ublay sim lapan pau kam dai yangi ngila ban dan ngin song thu aku ke por nga ai nuksa kum ba ukpa yagi khun la se kat bakidang red phenamla ban song thu lut ukpa udan sibun ki jing perkhat ri utip une ukhun onamla ban song thu lut baro wi kai tangkat kum ka level ka ba une ukhun henry ya ka ai ka ba une ukpa wi kai ukwa une ukhun song thu wi kai kata ka rukam kata ka kade ka kam dei ka ba phlai ngin mar ba larangim song thu lut yo blai namar lare pisu perkhat ku ba tho une nong tho sabat school tang ye ki jing thau ki jong ublay ru kalong ka ba bangin perkhat habang apet tang usun tiu kumno ba upho kumno ba jelap kumno ba kiding ki mi biang ka ba ado kata kat no tam bangi ngin perkhat bangin song thu kat u tau u nong thau wa tai nge ki jing thau ngim la ban song thu henry ka khubor ka ba kalong bang ngem dei ba baro ka bangim la ban song thu ublay la ai ngi ki jing thu lupa ka bangin la ban song thu ada pipai ban nga na ka sithi ka ba upol utho sithi ka ba arjong pol sa utimuthi kal nang ba lai kat khat ka ba khat san gong henry mami to yaine kita ki ek ru ya ki ba melanang bat ha ki ba lapin ngai scam yame da ka ba tip nano melanang yaki bat ba namen dang khlong melatip ya ki jing tho ba khut ki bala ban penstan ngas to na ni banta jing tho ba khut i bala ban penstan balai bangim ngim song tho i jing tho lupa balai ngim song tho i bun ge ba ka bible kran kalong bangim pulih bhai ka bible hang ne upol ai ai jingmut ba du kentu yo Timothy ba un ple jingmut ikene ki jing tho ba khut ka bala ban penstan proverb ka benengkong lenang benengkong khat banyo kong ka jing septing boleh ka jing sedang jong ka jing start bangin sang tho ya ka kamba ngin sa pulih si aki singi ki babut ngidan kamban pulih kitin ki jong ngidan kamban yet bnia nomor ublay kambang ala ong kai ye ki kun ya ka bokong san tam menta wala ya ka ai ka ba ki kpa ki kme phi kwa ba ki kun kin ka ba phi perkhat ki kun kin namla ban perkhat henry pipai kanu ka bokong san tam kai kun do badang red kun wan nam tu wan ju sim kanu ku tiar ki jong no bakalong was ne dai ki kun ki sang tho ya kata phi kwa ba ki kun kin sang tho ya ka ai ka ba phi kai ka ba batam te ublay ru labu dan sibun kuma ong dan ki ki ba ngem la ban sang tho henry kene ke jing tho lupa ka ba ublay labu na ka ba ha ka bible ka dei na banta jongi bangin sang tho ngin sa sai si chu nangi poi sia ka singi ki bobot kene ka jing sam ka bang syam nang singi te kai ka mat ka bang kwa ra ni ka long bu jisu
ukwa ingi barok bangin sang thu am tang bangin chu sang thu Henry bangin bangin dan hak tak liang ke jong play nomor kata ke thong ke jong Jisu ba ukwa ingi barok ngin yo laj nomor ke jingi thu lupa hi lai thu lupa kenang ba ngi ngin tip ya ka ai ke ban sajia kenang ba ngin tip ban pen kre bangin Yesus mau Jisu Ku lei shibon bayan ki jung pensar ke jong phi hoi kamang le asngau don ke ki ba amba dan ke ba ngin la ban sngau thu dai kum bak tin ke jong blai ke ong how Deuteronomy ar khanda ke ong ke bari ki long ke jong blai ndoi ke ba pau ki long ke jong ni hoi kambangi shamru ha Timothy dai ka chithi ke jong Paul so Timothy kalenong ka ba ar ka chithi ke jong Paul so ka chithi ke ba ar ke jong Paul so Timothy kalenong ka ba lai ke khot ke ba khat san dai hang ne ru ka sab school ka jong ni ka ong ba walang ngim sang thu ike baro hanrai ni sngo thu hanrai ublai ulapen sngo thu ike ke ba dai bat ka jing em ba bom chukot dai to ngi ne ya saprang kwa man kerpat yai ba minat ba in sngo bha ban pensa yingi ya ka sngi ka balai ko Daniel to tap ya kiktin Play shibon ya kani ka jingkeli hakani ka sngi ka balai ngi syam ya ka nongrim jong kani ka kentin tutap ya kiktin jong kani ka jingi thol pa nong ka pakhat ar no Daniel ka khot ka pasau Blay ong yaw Daniel Henry me ku Daniel tutap ya kiktin bato pandaj laha ya ka kitab hadu ka por jong ka bakut ken bon kin long ki ba phet shane shatai bar ka jingtip kan roy kani kalong ka wei na ki khot ka ba don kam yangi kum ki kristan bangin sngotu hakini ki sngi ki ba khaddo ka kitab Daniel kadai ka kitab ka ba kata ka bala pandai ka ba Daniel ro sngotu yagini ki jinga thol pa ki ba tho hakani ka kitab Daniel udon hapdeng ka jinglengo wat habayo yo yakini ki jing itho pau na ublay ya ka ba la ai hu habang crunch phang kata ka jing pandai laha haba phipa ya ka tier ka jong phi ka parcel lemba ka speed post ya ka tu ka song jong ka tu ka tier ka jong phi lani ka jonga ngila sop ya ka ngila ta ya ka bat kala scam ha la pandai laha ya ka omdon bala manu ban plit ya ka tu ka song like no utu utrai ubadon ka kerteng hatu bon plate ya ka namar la pandai laha ya ka la seal ya ka bala tap ya ka te detang utu utrai ubadai hop bala ban plit ya ka kumta ya kitab jong Daniel kadai ka kitab ka ba la pandai laha ka ba kibriu ki ba bon kimla ban sngoto ya ka tat anda kata ka por ka ba ublay ulabu ka bible ka ong ba kadai hadu ka por jong ka bakut ngitip ba ke por jong ka bakut katheu ya kisngi kiba khado ya kane ka kitab jong Daniel kibriu ha kipor arta badom ro bon kim snotho ya kane ka pa kiba latho ha kane kitab te dei hadin jong usnem khat news pa khandai phopra den ba ka bor jong rom kala hap ki protestan ki sedang ban roy ki sedang ban mi bon ki kenhun balang ha kane ka perthai amar ka bor jong ka himarom kala hap no ti kibon kino yalap ki bakran phang kane kata ka jingroy jong kata ka jingtip ki ngai ba kadai ka jingroy jong ka jingtip ka jing sedang jong kata ka jingtip prathai haga pule puthi bat kumta haka teknologi ti kane kalong sibenta na kata ka jing ithol pa ka pandap ya ka jingkran jong Daniel ka jingtip ka roy hagi singi ki ba khaddo kata kadai haka we ka liang kata ka dai kemat haka jingroy jingtip jong ka jing start perthai ki start sayan ngi hakini ki singi kala long sisa ka ba ka jingtip kala roy hadu kata but ka jing sedang jong ka jing sna yakini ki machine yakini ki engine ki bri ki lap thama yakini ki jing sna yakini ki tier gitar pan her ya ka tier sejrong ba kin briu kinya let kinya wan kinya mare state kumtang warado menta kisngi ngi iba ka jing roy state jong ka jing tip kibriu kia bon kam ban ya mare chene stai menta lesikum haslong jingi ru ngi dagi kenta kala ban long ka traffic kene ka marka jimbun jong ki kali nang ta ki aeroplane ki baher ngi jong ki lentirel par kumta terter ka jing roy jong ka jing tip hagane ka perthai handrai sakwe pade ka jing tip
ya ka ketin ke jong blai kamar ke par kare ke jingtip ya ketin ke jong blai ka roisted hagini sngi ke ba khaddo menta lengba ka jingdon jong kane ka teknologi ngila ban ya samro ya ka sabat school ya ki jingilap ya ka ketin ke jong blai baki breu kin sing thu ya ki kitab jong Daniel ki breu kin sing thu ya kane ka kitab jong kane ka jinge thul pa bat kumta ya ka Bible hi barok ka wainadu Genesis hadu jingban pau te ka juk start menta ka rap ya ki breu jong blai hakawai ka liang ban pen sapriang state ya ka khubor jong ka syakaba omdon bala manu ban kot kani ka bor teknologi kala ban kot syaki breu kendong kan sirot bakin yo sngeu ya ka ketin ka jong blai te kani ka kitab jong Daniel ba ki kiladon ki breu hakipor mensua ki balas dang ban snguthu ya kani kum u Isaac Newton ubaina ki riu start u bala thoru ya ka commentary syapang ka kitab Daniel ya ka jing batai ya ka jing thol pa jong Daniel bat hadin kata nyu i ba hak snem khat praspa William Miller ulas dang ban snguthu ya ka nika jing thol pa Daniel prakhat saw ya ka to ka arajar lais pa sngi bat hadin jong William Miller kilas sedang mi kita kinhun ki breu ki jong play kita ki baap ya ka jingwan jong Jisu ki balap ya ka jing sisa ya ka jing hikai ka ketin ka jong play tingyu isha lengba ka jing thul pa jong Daniel ka penlong ya ki breu bakin shem bat bakin lap ya ka jing sisa ka jing hikai spang ka sabaton kilas sedang basngu thu ka jing hikai spang ka jingwan arsin jong Jisu kilas sedang basngu thu ba kamdai kata ka jingwan ka bajar jar bat kumta ya ka jinglong jong ki bayap ki Kristan kilas sedang basngu thu bat kumta kilas sedang basngu thu ya kata ka sanctuary ka jaka kentang ba Chris udan ha ka jaka kentang tam habneng kumrong yang sait jongi lembah kani ka jing pule ya kani ka kitab jong Daniel ya kata kitab kabala pendai henry hakisni ki bakhadu la kata kam desu kata ka kitab kaba la pendai laha kumba ong ha kitab jingben pau kulnong kaba arpu ar kat khot kaba sipeu ublei ong ya Yonis wong to wat pendai laha ya ki tin jong kani ka jing thol pa kani kitab te menta kare ka por yangi ki breu ki jong blai ban sngau thu ya kini ki artli kitab jong ka jing thol pa kan thup ya Daniel bad ya kitab jingben pau te kumta ka pen scam shu ya ka jinget jongi habengi i ba kani ka kitab ka bala pendai laha mentala pli ya ka barang isya ba blai dalam yangi ya ka jingmut jimber khat jongi ro on pli bang sngau thu ya ki jing thol pa ki bran ha kani kitab kublai shibon ba minat ike jing pensai ke jong phi hoi kumbang yele asngau dai hakapor ke jong Daniel ublai ula batha yu ba on pendat laha ke kitab bat akapor ke jong Yohanes usandan ba i jong Jisu ublai ula batha yu ba on pendat laha dai kala dai ke por iki ban sngau thu iki ke jing bat nadu kapor ke jong Yohanes hadu menta kala long kumba sejar khandai spa lai pausna mai bat kladai ka por ka bhatam bangin tep ya ka jing thu lupa ka jong blai bangin nam ong bangim la ban sngu thu ya ka jing thu lupa henrei ni dai ban sngu thu ya ka jing thu lupa ha ka tien ka jong blai teng man tang ya let no ka sgi ka basau teng kwa ban ong i ba yan ki ban sngu ban pansai ka sgi ka basngau sgi ka basau ka jing pule ya ka tin Kai kedau ka bangim song thu i jing thu lupa ka bangin lai kren. Kedau ba hi habang ka ba penlong ngi bangin song thu kalang bala dangim puli ya ketin. Haba village school. Lara pim puli ya ka no kono subject la si babun ngi dan jing e jing ken. Lara ngim puli ba ka e shisha. Henry gitu ki bro ki ba practice man ka sngim. Ki bale testa ya jing ken. Ki start ki syam pen man bakalang basuk. Nganget ba ka jing thu lupa kat no tam la dangi ye ju blai. Nama kadeka kaba ublei yatho tarangi pule ketin kejang ublei kan syai takumbang ngila ya sngom tanai ba minat Jepang William Miller dan gibreu kireu kraw agi por ki bamsua kabalang 7 Day Adventist ka sngongu ya William Miller hon ba Jepang kadeka kitab Daniel kunang bapra khot bakhat saw arjar lais pa sngil arjar lais pa snem wala William Miller umyo ya kejing satu kaba pura Henry Lasdang kabala penlong ya kibahadin habut badengi barak pengin ya song tu kamsai menta te
ngi sang thu balai ngi ka penlong ngi bangin la ban sang thu khamba kadau ba kalong di ondang la puli ya ketin ke jong blai tena kata kadau ke jing puli ketin kalong beran kam la pi puli nakne ka lenong jongi mentan icham ka ke jing ke ba balai ngi sang thu agni ki por kalong bangi syem i wi ilaing jong jing thu lupa ngi penyahap ke jing im ke jong ngi ya sam kata klem da sang thu ya kene ka mat ajukan mau haki kajudang kajing ong hak tinang wei bang little knowledge is dangerous kajing tip ka ba red kalong ka ba ma ladang am tip ya kajing thu kana ka par ka wei kajing jia sibudan ba ye syok bru ngene menta ngasiwan ngai itang ka par ba syok unu bru ba pen pai ringam tip lale yu nu bru menchua ladang si bisarang tu kalong ka ba ma na ka daw dan kam ban song thu ya kane ban song thu ya kane kajing thu lupa dan kaman puli ya ka bible barak ka wei dei tang kendiat na kata daw haga gospel kat ku Matius kal nang ka basan kat khat ka bakat pra ngini puli ban gospel kat ku Matius kal nang basan khat ka bakat pra ka na basisha nga ong happy haban dalit no ka beneng bat ka kendo wat iwei idakrit lani ibakun kindiat na hukum in lait no tat anda an pendep bara adu benda lait no ka beneng kadang suk ka beneng ni kendo bakan lait no ban ya iwi idakrit ibakun kindiat na hukum ni kan ke jing tho ka bakut ke jong ble ba kendo no ka bungun hang ni baro ke jing tho ki ban ni ke di bakong san dei tang kindiat ngem la ban ong balengin pensitam bengin puli ya kitab Daniel penjenjar ka yela de kani kam dan kami ngi ban satu ka ka ba uble la ai kadai badan kam lim kum ta uble nam ai pi perkhat ke jing jia ka bajian adu pas dang jong adam bar ke im lada tho lut baro tang hai ni bible hatu ka ngiam si ngenam la ban ngiam ngin ha ban tho ka kot ngam tip hadu kan nu ke jing ban hadai ka bomut uble yo i ke jing dan kam ku mengila ikran ngem la ban song tho lut ya sapang ke jong uble hadai ya ka ka ba uble la ai ngi ku ba khpa ai kun kat to ka bor ne kun la ban song tho ka ba uble la ai ngi ai ya kat kabangi ngila ban song thu na kata ka daw iwi ikintin ka bible ilang badan kam ngidan kam ban pule nginya poi biang sya kejuk rendang kabangi pule mene na kasti ke jong pol sa Timothy hande nginya pule ya khat ka babut khat pat nginya pule ya khat ka ba ha ngi pule biang kha ba khat san khat ru khat nyau ko ong na bandang kelong melatip kita kijing tho ba khut kibla ban pestat kumongal ong mene kijing tho ba khut de tang ka bible ka bala ban pestat dingi khat bakan riu ko ang kajing tho baro kalong ka bala persat mensim do blai kani ka tin ke jong blai kani ka bala persat mensim do blai kang ru bat ka ba mentoi ye kijing kai ya kijing senang ya kijing penbat ya kijing penlin ka ba ha ko kapen mentoi ya kijing senang ling ba kani ka ba khut kai yangi kang ru khanang ba ubriu jong u blai un yo long janai ha bala pendap biang ya usya kijing le ba baro ngi sang tho ong ni ka bible ka de ka kam ta ka da ka ni ka jing puli ka ktin ha ka ni ka lenong ka bla ngai ya sam ta ka ka sngi ngi i ba kalong ka ba koridor ba ka dan kam hado kata kata bangini puli ya ka ktin ki jong blai nomor kata hi ka de ka thong ublai ukwa bangin sang tho ya ukwa bangin sang tho ya ka ka ba ukwa nomor ka thong ka jong blai ko mo ong mene ukwa bangi baro ngin laj em ngi baro ngi yo bandan ha ka liang ka jong blai ngila bandan ha kalian ke jong blai de tang la dangi so thu ya kene ktin ke jong blai nambar la dangim so thu ikene ktin ke jong blai kem puli kene kendan sipun kene thu lupa balam ler ki krislam ler ki ban kren ngi ki ban hikai ngi da kemoi pat namang itip bo setan untrai barba ban penjot ya ke mensim ke jong ha ba ke mensim jong pi bar iwi pi re ha bangi so thu ya kene ktin ke jong blai kemut ngidon ya kenong rim bangila ban song thu anda kita ke jing thu lupa ki bala dap ban jia barki ban sanang jia ha bang yo i kita ke jing jia ngila ban song thu kanu ka buan no blai ba kanu ka buan no baman ten namor kata ka jing puli ya ka tin ke jong blai ke ka badan kam do kata ta ten kentui pi baro ka bakan thup yang ha bangini pelut por kambun chu ha ban puli ke tin ka bang em ngini ki si ki bakhat do kulai sibon bayan ki ye ka jing sa jong phi ye ka sngi ka basau hendai nga sukwa wan ban kindiat itu kintin ke ba pila pensyai ba hakini ki sngi por ke bangi ementa dan ki ba shem tang iwei it khot bible hendai kila persang ban penmi ye ki wei pat ki jingi kai ki ba bakla kat kum persya ye ka tin ka jong blai hendai ka kata ka dai ke ba
ngim dai ban le habangi pule ya ka tien ka jong blai bat komba ngi syam hi ha ke kitab Isaya bak ong ladangi pule ka tien ka jong blai ngi dai ban le lan pau lan hangne khendiat hang tai khendiat bangin pule benia ya ka tien ka jong blai ngenom syam tang iwe it khot Bible bat ngin penmi iki ki chung kai ki ba persya ya ka Bible te menta nyalet no shakasngi ka basan dengan kwa man kerpat yai ba minot ba insam ba ban pensai ka sngi ka basan ba ong ka jingmut dor ne ka jingmut ba shisha ta ko ble shibon ha ka ni ka sngi ka basan ngi syam ya ka jing batai ya ka jing thul pa jong ka Bible abon ki Kristan kila shu snuhun kila shu sngu biang ha ka jing pediang yau Jisu henry bon kim perkhat ya lani kim pele jimut shu ya ka jing batai ya ka jing thul pa larang imtip ya ka jing thul pa ngila ban baklaro mar ka jing thul pa ka kedeu ya ka jing ai lenti jongi kapor ka yat kumno pat ka kedeu shano kane ka jing thul pa ki ai kita ki dak kisin ki ai kita ki dak kane ki symbol ki ba ngin sngu thu ha kane ka jing thul pa habangi let sim dawa ni doktor ni habangi pule ke tu ka itu kerteng dawai bon ngi ngimla ban sngu thu itu kerteng dawai jongki nomor kitu kidai ki language ki scientific language ki ba ki pendon kam ha ki tin sayan te tat anda ngi ngila sya ya ki doktor ban bata ya ngi ya ka jimut jong tu kerteng jong tu ka dawai maki kitip ka trikam gumno ka ni dawai ka dei phang ka ai te kumtaru don ki ha ka Bible ka ba kren da ka wei ka theo da kumbai ka ta ka dei ka jimut ha ka ni ka jinga thol pa haba ka Bible ka kren chapang kimrat ni kita kimrat klau hatu ka theo sisa ba umrat unmi bat unwan sisar sisa larangi pej ha kitab jong Daniel kalnong ka ban nyau ngisem kumba sau tli kimrat kiba u Daniel u i ha ga jing itho pa go jong u ubanang kong sing ba aro de u labasa ba lai de gedengem ba sau de umrat bat iteng ba isir khai nata ha kitab Daniel kalnong ba prang isem hang pat don salai tli kimrat te larangi pej ha ka jing batai jong u Daniel u blai batai u Daniel ya kani ka jing batai phang ni kimrat ha kalnong ka ba hnyau ka khot ka ba khat nyau kwa bangin hai ki Bible ki jongi harunong ba hnyau na ka ba khat nyau aktin jong blai ka ong kini kimrat ki ba he ki ba south li ki long ki south em ki ban sami no na ka khendeu ki kimrat ki ba u Daniel u i south li ha ka lanong ka ba hnyau ka theo ye ki south em lani ki south li ki hima ki ban sinchar ha ka khendeu nitip u banang kong using ka theo ya ka Babylon bat ulabasa ka theo uba arumrat ka dengem ka theo ya ka hima jong kimit bat Persia ulabasa ka theo ya ya ka hima Greece bat kumta umrat uba iteng ba isir khai ka theo ya ka hima Rome ni pulei ha ka jo kalnong ka ba nyau khot ka ba arpeu sauro ka kren ya ka jo ka ong bat saphang kita ki sipeu tli ki reng ka kren ya kitu ki jo kitu ki kimrat ka ong hane ba kita kimrat ki de kita ki sau kisem bat utamrat uba sauru udai udai usem uba sau uban sichar halor jong kane ka khendeu tingyu i hane bat ngisau thu ba kimrat khlau ha ka Bible ka theo ye kisem ba kinong sichar kila bandai kinong sichar ki ba khrau ha ka hima sima bat kumta ngis ban ngisem ro sakwai padai ka jingbatai hane ya ka white lam ha ba kran phang ka white lam ka dei ka tin ka jong blai ha ka jingbat pau ko long ka banang kong khot ka ba khan riu ka white lam arlian serti ka ba mi na ka sintur jong ukris ka dei ka tin ka jong o larangi pule Hebrew ko long ba saur khot ka ba khat ar ka thu ingi ba ka tin jong blai ka long kata kum ka white lam arlian serti ka ba hamne bani kata ka white lam arlian serti hisipai ki penon kam ya ka white bakin lai jele thama ban penjot ya ki nongshon bat ngi semru ha ka jingele jongi ha ka ne ka jingele ba khrau ka tin jong blai ka dei ban long kata ka nong yada jongi kata ka tin ka jong blai ha ka Hebrew ha ka Ephesus ka long ban riu ka khot ka ba khat nyau ka ne ka dei ka ki jing thmu Parsi ha ka jing yathul pa jong ka Bible ka kren ya ka we re ka don da ka we pat ka jingmut ban ngi semru
haba kren sepang kabriu ka theo ya ka balang haba upol kren sepang ka balang haba kren sepang ka tengah ber utengah haba kren sepang kini ki arngut ha ka longjeng upol pen serim ya kini ha ka long ka basan pipulin do khot ka ba arpulai hado ka balai pu ar ni syem ba uong ki utengah un I yala ka tengah ba ka tengah ru kan burom yala ujong utengah ti habangi pej ha khot ka ba lai pu ar upol ukren ha uong ba kani ka long ka jingmayan nga kren sepang ukris bat ka balang u apsal pol u penserim ya ka jing yadai hapdeng utengah bar ka tengah ba un I yala ka jong ka tengah bat kum taru kumba ukris u I yala ka jong ka balang te ka briu ha ka bible ka theo ya ka balang ha ka jing pau ko long ka khat ar ka khot ka banengkong u yonis u I ha ka dol nong patmos ya ka wei pat ka dak ka pau ha beneng ba ka don ka briu ka bakup da ka sngi bat ka pansnyet ha ki kle jongka da ki khat ar teli ki klor bat kum ta ka ki kejat jongka ka yu halor jong upnai te ka ne ka briu ka theo ya ka balang ka sngi ka theo ya ukris Jisu deu sngi jong ka hok ka bible ka batai ngi ha ka sam prap sau khot ka khat we ba utrai ulong unmi kum ka sngi bar hamala khiro kulong ka basau ni sem ya ka ne ka jing batai ha ka khot ka ba ar nang ta ngi pule ya ka ne ha ka nong ka ba ar phuai jong ka jing pau ba u yonis u I ha ka jing yo I pau jong u ya ka ta ka nong ba Jerusalem ka ban wan her na beneng ka ba wan her na beneng bar uta unong lek kurim ubalong kris bar kata ka briu kata ka nong lek kurim ka theo ya ka balang namar ka balang ka theo ya ki briu ki jong blai kita ki riu kho ki badon ha kata ka nong ba ki wan hier sya ka ni ka khendeu u yonis u I ya kata ka balang ka jong blai hadin blarong no ya ki sya beneng hadin jong ka ji jarsnem ki wan biang sya ka ni ka perthai tikum tangi sngo tho ya ka jing batai Parsi jong ka Bible pang ka briu ka bang yo I ha ka jing pau ka theo ya ka balang ka don ka briu ka ba khoj ka ba ka jan kup jong ka kalong ka ba itnat ha ka long ka ba khan nyeu ngi I ya ka wei pat ka briu ka ba dei ka nuti ngila banong ba ka dei ka balang ka ba bakla bat ka don ye ki khon jong ka ro ka Bible ka ong ba ka dei ka kmi jong ki nuti ngiu I hang nei u apostol Petrus utho ha ka sithi ka banengkong kalong basan gat khot ka ba khat lai ukren sepang ka Babylon utho ka sithi pha sya kita prabangai ki bedon ha Babylon ngitip ba ha Babylon omdon shu ki bat kinong song sinong namar ka Bible ka lai thol pa ba ka hima Babylon kan sa jot no te la penjot ika te hendrai ka nei ka Babylon ka theo Parsi ha ki sngi jong ki apostol ka theo ya ka hima Rom te ni sngo tho hane ya ka jingmut jong kini ki jingi thol pa jong ka Bible haba ka kren sepang kini sepang kani ka Babylon sepang kita gimrat ka thewi kino sinsyar ba kisem hau Petros kalong ka ba nangkong khot ka ba ar pheu ka yethu ngi ba omdon ka jingi thu lepa ka ba wan hi na ka jing batai ka jung breu handa ki jingi thu lepa ki wan hi na ublai te ka jingi thu lepa kumnong sngo thu ika dei ka Bible hi kabala ban batai ngi ya ke jingmut jongka kumbang le kren aba kren sepang kimrar khlau ngi sngo thu ka theo yano ka theo kino sinsyar kisem jong ka khendeu bar kumta ye ki wei pat de ki dak Parsi de tang ka Bible hi kabala ban batai nginum la ban lech sya ki I doktor sya ki scientist ban batai yangi ka kten ka jong blai lani sya ki nong sinsyar san hima perthai bakin batai maki ya ka kten ka jong blai henring ngi kum ki Kristan ngi pulei ka Bible baru blai wela mi lomba mensim bakhoj bangin sngo tho yakiniki jingmut jong ka jingi thol pa ka kten ka jong blai kum blai shibun ba minat iga jing pensai ka jong phi hoj kum bang yele sngo hi ba ka Bible ka batai dalade yalade lengba ka Bible hi ngila ban sngo tho yegi jingmut ki badan ha ka Bible hoj ngila poi menta syak ka bakhat do ka banta ka bakhat do jong ka jingi phleu jong mut jong hi ka de lenong ka baning kong hoj ki dan ki kendon hoj ki nongrim tungin pe kato kan te ki nongrem jong ka jingi thu lupa ka ba ngila yo sngo lumba ka ne ka jingi kren ka jongi hoj ka mangi yo sngo ba ka Bible hi kalong ka batai dalade ya lade but ka ba ar ka ba ngila sngo thu hang ne kalong ba ka Bible
bat ka jing thu lupa ka badan ka ha ka Bible kilong ki bangila ban sngo thu bat ka balai ka bangi lai yo ha ka ne ka jing kran ka jongi ka long ba ki bari kilong ka jong blai nrai ki ba pau kilong na ka benta ka jongi bat ka basau ka jing kai ka ba ngila yo ba ngim dai ban chim ya iwe I the court Bible la nei noi benta jong a Bible ban pen scam ya ka no ka jing kai ka balong persha ya ka Bible te kene ka long ka jing pule ka jongi ha kene ka lanong ka baning kong ngait ba ngila yo shibon ka jing kai ba kumno ngiru kum ki kristan mat ki bre ko jong blai ngi dai ban pule ya tin ka jong blai bad e ka jing thu lupa ka jong u te ban pnwai ka jing ya kran ka jong to ngi pandemic kli ha ka jing doai abo blai upa jing ba banang ublai wadap ka jing it ka jing isnai ublai uba it yangi hadu ka ta mala ai tin ka jong me ban long ka jing ka no hi kai ka no yalam yangi try mala ai ngiru I ka jing thu upa khnang bangin tep ki ban sajia ha ka ban wan na try ban pen krai ela ka jong ka jing em khublai shibon try ki ne ki baro ban hi kai yangi bangin nang bangin sngo thu bangin bod ki ha ka jing em ka jong ki ba malang ka sngi na ba ki ne pan ka tang ka ba thiang tam ka jong Jesus Christ amen